nonggilam bahakmat ke parti Voice of the People Party kelahir cakasnong umpo win banlej ngaulam halor ke jingklat jong upa im mewel shadap us im karat nongtung kriem im shep katai ke jinglej jungo ba jing ngaulam jong katai ke seng sanhima sima ka Voice of the People's Party layalam da uba aden mila basai moit presiden barang ba jongka harangkat ke jingdon jong Dr. Ricky Sengkan uba dairu kertong ke VPP uba nikoni ke election MP ha bakran lengkot halor ke jingklat jong uni usem u Dr. Ricky ulong bakum ke parti kidap da ke jingsngau khia ka bakrau ha ke jingdu no ya nongprat lynti jong katai karaj uba lano synñiang da kikam jong u kham tam e ba katai karaj ke badon hakaput jong ki arteli ke jelah nakaliang ke VPP ke kermen ba an sami pat da urang ba uban shimti ya kelengkor kumusim uban beteng ya kejing syakri hakaraj hi kawai idap daga sim ka basokya ha ka jing lu no jong we ni ki reu rang ba chakni ka dong ka than I let pa im you will shut up I bala no synñiang bubun ki benta nadu ka shnong ka thau ka ka war ka balang hiru so tho ile dengan pesan juga balang en rei ka jingdu hing so ka bakrau hi kalong ya ka ni ka right nong tum mo te rei kalong sha ka jingdu ka bakrau ka ban pendap ya ka ni ka jaka ka sudah kamlong ka suk den rei inget scam hi bo play un sei pat ya ki breu la ka ni hi ki ban se comment scam ki ba kamla ban panang no ban beteng ya ka ka ba im we will shut up ila prat nanti nakaliang jong ka party ni bo kijing duai bo play unai kijing suk kijing tingen ya kijing ka sam bat ho ya ki ba nong song snong jong ka ra chi borok ka we bat ngem dei bandu jing kerben abangi don u play ba im bat komba ba im belong shakri jong u play anget scam play ibet ho ka ban shim I hakrata ka ba yang tam te kumta I don ka jing kermen ba kumba ba im I ba bo ka jing shanya ho play ru un sa sei bujli ya breu ki ban kit ya ba ya kalungkor ka ba I la jukit prosh kata sei sen na kaliang jong ka party I pinpau ka jing snolem ya yang ka sem snong ka thau ke barok nong snong jong ken kara tung blame ka khu ke si ka sai ka tin tep don buram ka met ka basa jong liu shakri pa jong liu rangba bakrau jong ka dong ka thai tang ki ni tin